ngalai jio snoi ni ke jing ong badan ki ba ong balangin duai na mar bo blay la dap tip lupa te shwa ya ke baro ka bangingi don kam hoi kata ka don ha ke tin ke jong blay na ka gospel Matthias kung nong ban riu ka dekat ka ba Prague ong namar kata wat long kum kita na ba ukpa jong fi utip ya ka ru ka ba fi don kam menshwa ba fi pan na u kamu la dap tip lupa ya ke jing don kam ke jong fi shwa ba fi pin pan na u don ki breu ki ong ba tra la dap tip lupa la dau ai la dau mai tingin le kum no tadeng tang haban shuhun be ya ka ba jang haban shuhun be ya ka ba long haban shuhun be ya ka ba boleh wa ai ta ka ba ma ai ro haban shuhun be kum ta te ka ba mot hingim don kam ban duai na maru boleh la dap tip lupa shwa ya ke baro ya ka bangingi don kam shwa bangingin duai tadeng ta kapan long ya ki ba bon ki men siam ro akan ka port le si ma phir fi dei wei na kita piong balai ngan duai balai banganda pan na ublei na marula tip lutte ki jing don kam mi jong ala da uman ban ai tuun ai la da uman ban ai ta unom ai bargani kala penlong i piu fin jai tu ken ban duai ken ma bargani ka dekat ka ong na ba kum taw long fi kum kita na ba ukpa jong fi utip ya ka ru ka ba fi don kam men shwa ba fi pan na u na mar kata phin duai kum ni hoi jisu hui kai kum ni ong ba shwa ka ba fi phin pan wal trai wal da tip lupa ya ka ba fi don kam utrai wal da tip lupa ta kata kamut bangim don kam man duai Henry jisu ong na ba kum taw ong ni na bar kata phin duai kum ni tadeng taw ong ba phin duai namar ba fi don ya gi jing don kam ha ga jing im ga jong fi mdai tang ba fi don jing don kam ba fin chu sngap la ka sngap ni don kam ru ban pan na ublei ya gi jing don kam ga jong fi namar ublei udai kupa jong fi ba benang udai ma u ubala lut na dong sedong ukwa ya fi ba fi fin kren ukwa ai fi ba fi fin pan ukwa ai fi ba fi fin kerpat na u badeng da ga stin ga jong blei ka ong ha ki baro wat kuslai henry ki baro da ga jing duai da ga jing kerpat lembat ke jing aingo to fin pentip ye jing pan ke jong fi show blay ta ding ta nga sngo kum ha ga por kum ki banget ngi don kam ban duai namar ka jing duai ka dei ka wei na kita ki jing don kam ka ba blay ubo ye kristan ta ding ta kristan u don kam ban duai ding ta ka tin jong blay ki thu ye ngi bo jisu ru uju duai wi noi kisran so ule chulum badu duai badu hikai ru ini kijing duai utrai ong ku pa jingi bahab neng hikai ban duai kisran ki othia aga ta per get semani ong tok pimla asaban ya pej ban nga tang shikantaru tang shiporu ba pin duai namar balada pipim duai pin ngat haga jing pen shoy wong duai padehin ta kani ri kapor ya ka bangi ngi dei ban duai tadeng ta nga kwa badong fin ga sngi mo ta pan ka if don kam ga jim jo fi pan tadeng ta jisu ong da fi ne hanga ba ka tin jonga ka ne api ka ba fi man pin pan te kan long ye fi pan la da fi dei ka brio ka ba jinjar ga jim ga jong fi dei ka brio ka ba la kuslai ka brio ka ba mat shibon ki jing le pan no trai dei ma u ubala ban le ki kamba wat pai shaka man shaka diang wat pai shaki bre wat pai shanu shaka ba pipi sngo kum bakila ban yarap ya pin rei pai show blai kani de kapor thoi ngi mat ya ka lockdown ngi mat ya ka ta bang ha ban shong hayeng ngatip ba bon na preng jong fi ku slai ngatip bon na preng jong fi mat ge jing jin jar fi mio ban trei ban kta ngatip ya ka to ka ba pi la penlang man baro shikata man sim snam ka alut no man ta film don jing pelang shu but figur slide da ka fin pen ba mi ki khon gi jong fi da ka fin siu ya ka ba yeng da ka ba pipin siu gi jing don kam ka ba man la ga sngi figur slide fin le kom no renga kwa ba nong fi ga ne ga sngi ga man ta utrai u ba pipi shakri onom pen le aranya fi ya thu ya ga jing don kam gi jong fi sha u Bartimeus ulawan hau jisu Bartimeus de matla u jisu tip ya ka jing don kam ga jong udon kam bula perta ko jisu kono debet isna yang udon kam ya ka jing pen khia u jisu khot u Bartimeus anda Bartimeus ulawan hau jisu u jisu ka jing shau la dap tip lupa ya ka jing don kam ka jong Bartimeus la de ben ong mai to khilet na men khia no gi khmat jong ma kin pet no re em u jisu kli Bartimeus u me don kam u bangan ne ya me u kwa
ba u Bartimaeus un pan. Maruang ko Jisu tu isnay nga. Uang betu isnay nga. Isnay nga eh. Isnay u ba uduk na ne bau jenjar ne bau long marway. Nin isnay nga eh. Jisu ang pan. Yatu ya kay kamadan kam long specific. Baru Bartimaeus ang ba nganyo imat. Badeng ta habau ang ba nganyo imat. Hang tahay ka kamat jeng u kalapit na. Badeng ta yatu show blay kay fidan kam kaw yatu fidan kam kaw. Fidan kam ya ka bam yatu show try fidan kam ya ka bam. Fidan kam ya ka jankup yatu. Fidan kam ya ka jankup. Lada fidan kam yu breu ka jing ka jong fi pan yu tau breu. Yatu show try long specific. Badeng ta kwa badang fi lada pi long specific. Pi pang pi shitom long specific on try sungubha. Da ka bodium snam jeme try nga pediang gi jipen kia nga tip memen pen kia nga try. Long specific pi duai nai duai. Pa pi duai skeleng sini satai bun sin nga ji asngau ni gi tu khana. Bo breu pang bo ni nong duai bo duai sei poi stu Amerika poi China poi sei hadu bo tau breu yap no hi ha ka ta jing duai. Bo tau ndala ong amen wari kumnum ta ha ka por ba kumnum mo iklat ha por pinang poi ha China. Ta dau ila khlat no. Tadeng ta ba pi duai na ka banta ba pang wa duai sani satai wa num yatu khana life story. Pan be specific ka ba pi duai. Tadeng ta duai ya ka ka ba pi don kam. Bun sin nga jui ka ni lada ong iki breu ban duai na ka banta ka jing aingu duai pen ban nam tau nong kren duai nam tan ka jing seng em. Pi duai nam ta ka jing aingu dang pi duai nam ta jing aingu duai nam ta jing aingu. Labang duai pi nam ta pulis dang duai dia kata ba pulis dang. Ban sedang kuno ban IT ke syakri. Nai duai ke ro. Duai long specific kat kum bala bo fi fin duai. Tadeng tau try long specific. Habau duai ai ngi jing duai try ong kok pa jing i bab nang. Long bu khoi kerteng jome wan ke hima jome long kaman jome kan dau kum bahab nang. To ai ngi mta ke jing bam jing i bala ga sengi. To ma bringi rengkang ke jing bungi ma kita belas ni. Alam ngi jing pe choi ro sumar ngi na ga bas ni. Na ba jome long hima ka bor buram ro hala kerta amen. Kabalingkot ke jing duai henry kabalong so powerful. Kabalingkot ke jing duai henry kalong kabadan bor do kata-kata. Haba fi address show blay na address kumplay nong bu nong tao. Babun kita ki blay jang ni ka perthai ka baki briu ki address ki kum kita ki nong bu nong tao. Ha fi duai show blay duai kum ba fi duai kum khon show kpa. Tadaw Jisu ong ko kpa jongi ubah beneng. Tadaw ha fi duai kum khon, nai duai kum morau, nai duai kum kita ki bamdan jing dai ni kum ki nong wei. Nani kum ki khon men reu duai kum ba fi dai ki khon show kpa. Barawa pi duai. Ukpa usngap ifi. Tin jublay ka untuk keren lagi skor jong akum tangan sengau ifi. Keren. Hagi skor ke jong ukpa. Ngatip ukpa hi udai. Ubay isnay ubadap daga jingay. Bangatip isnay pelat ifi. Ngatip unlay iki kambaan daga jingim ke jong fi. Tarawat ku slay ke jaka jingim jong fi. Wat ku slay ke baro. Kaba fiat lengba. Namar ba unay ukpa jong fi. Udai unang pendap. Udai Jehovah Jairah. Ublay unang pendap. Pan ya ke kaba fifi dan kam. Ublay unay. Ong pan to on sa ay. Tiit on sa play. But to what the fin sa siyem. Tadeng ta haba fi. Pi don kaman pan unay ba ya fi. Pi lesi pi wat ike ba fi pat sngoto ike fi pat tip wat fin siyem. Wat ike jing shisha. Wat you know blay ba shisha. Fin siyem ya u. Nu blay blay hide and seek but pi bo nyari but pi em. Lada pi wat eu fin siyem. La pi wat eu daga dorut baro. Badeng ta la pi tiit kanamdan kanok ka jing khang ka ba tan. La ne bo blay kelut bo nam ya sngoy ke jing tiet ke jong fi. U blay haba pi tiet. Haba pi nok, haba pi kerdo. Pi tiet ya kata ka yeng. Try wang adon ki skor man ya sngoy fi ba un play ya kata ka jing khang. Ha ke jing fi don ki jing khang ki ba khang. Ha ke jing ke jong fi u try un play. Don ya kata ka ba fim la ban sngoy tho ga jing u try un sngoy tho ya fi. Pin shem ya ga jing shisha. Badeng ta kwa ban ong fi ni ka sngi. Bo Jisu ong la da pi pan no kpai ka do kha ton ai fi. Do buseng la da pi pan no kpu ton ai fi do mau la pi pan ka peleng ton ai yang la tham em. La da ude kpa ba kan jado la da ude bo baman ro onom ai kum ta. Kan no tam ken la da pi pan no kpa jong fi ba beneng. Tadeng ta pan. Ya kai ka fi don kam kum ki khon pan. Pe yu khulung ha ba dang khai ur man pan usyam. La ji usyam ba kpa kmi la smutho kum no ban ben bajili ta ka jain sop jong itai khulung bat abai thangan ro isu yam bat kom ta kimi pa kilawan ai ka bam ka di ye itai khulung ba gade kata don kam ye fi ben yam don kam fi fin pan don kam fi fin ang ke chintor ke jong fi long specific pan sbiak sbak ye kata ka ei ka ba fi don kam
Ban ngai utrai un ai fi. Hagan ni ka sngi fi don kam ke pan. Pan. Un ai utrai fi. Pan un ai fi. Hagan teng jo Jisu. Ngakar khui fi. Amen. Ngakwa ban duai nam ta jong fi ni ka por. Trai don ni ka por ko kan rat ni khon ki jame ki bala thach ban duai. Don na pren chuki ko trai ki om sumantoi ban duai. Raga ktin ka jame trai ka ban bat ka yai ban ko kan rat mi hikai ba mi hikai ko trai bangi don kam ban duai. Try ngabuti ni kon ke jame bikin long kin nong duai no ka sngi bikin pan ya ka ei ka bikin don kam ka jing im bikin tiet ko try ya ka ta jing khang ka bakhang ba try bikin wat ya ka ta ka baki kim shem man ngitip ya ka ni habaki ki pan ken yo diang habaki tiet kan saple habaki wat ken sa shem ong ka tin ka jame try hallelujah ngaduai nga ko ni ki kon ke jame try ngitip ya ka ni ka wei ba memla tip lupa ya ki baro ka bangingi don kam Henry try me bu pat yangi ko konat bangin duai bangin pan na me Patra habang ngingipan nganget ngini yok diang. Jesus bi ngadwai ngaker ko ni ki kon jame kini yok diang ru kham tam yuwen sim bakoi. Haka jim ke jongki ko tra kinom long tan ki bakwa la lot ru ha ki bakan jaddo ki bakan ja perthai. Rei tra bakin pan ya ki bakan jaman sim kham tam ko tra. Ka ban tei ka jing ke jongki ka ban long ka daw ke jing ker ko ki bobon ki men sim. Ngadang ngadwai ker teng jong Jesus nong pem amen but amen. Amen. Utra nang ker ko fi unang ai bore fi. Ba pinang la ban duai yai duai man lagas ngi Duai klem deput ong ktin ke jang ovlai duai bat pan ya ke ga fi don kam tiet ya kata ka ba fi sngo ba ka don ka jingkhang batuwat ya kata ka ba fi kwa ban shem nganget fin shem kan saple bat fin sayo ro ga ji em ga fi kubli shibon pran ker khui fi amen